Levi baro hakni ka kenti pat na kwa ban ai jingkai halor jong kane ka phang ka bangla tho ne atom cations and anions ya kane ka phang jong atom ra batai hakatu ko ka video so ba ban le biang sha ka tu ko video tenga sim ban sim ka nuksa ban hikai phang no atom hakne sa shi sim pat ngasim da uni atom Ne kamut de sodium upadon yak atomic number 11 barangla batai p2 sen ba nadau de ka atomic number 11 in dia pechane kene ka de k shell m shell l shell m shell but n shell haka first shell kinsim r3 electron haka second shell ane ka l shell kinsim 8 but haka m shell ru kinsim 8 tangba lang ya pekhmi bhayo le sodium udon yak atomic number 11 2 8 and 1 kabamut kumbang la draw nga hangne ini hangni ide nucleus hangni don 2 electrons hangni don 8 electrons but hangni don 1 electrons ti da ka jing thu shaphang kini ki atoms lane bangi khot ki neutral atom ni poi pat shakwe ka jing thu halor jong kai ka banga tho hangni kita ki cations but kita ki anions kita ki cations kita ki anions nada uni neutral atom kumbang ni shim hangni nuksa sodium atomic number is 11 2 8 and 1 kinma ba kanlong stable ba uno atom long stable ka first shell gidan come 2 electrons second shell gidan come 8 electrons third shell gidan come 8 electrons but kumta ter hinring ilap ba haga jaka jung sodium udon 2 8 and 1 tin number kata uni sodium un sadu ye iway electron banlong stable that means sodium minus means removal of one electron it becomes Na plus uni uday u positive man tho angne an tho dini da positive sodium ion or in other words we call it sodium cation or in other words then khodiu sodium cation timinta ni nyepet angne ladau neutral atom it loses electrons kumbalong new sodium and tho on sodium loses one electron to become Na plus so sodium hangne udon 2 8 and 1 une de neutral atom ula jano ini way electron te menta ula sa stang 2 and 8 ula long positive ion ya upang ikhot cation shakane ko ka benta pan nan pandam noi kani shakane ko ka benta pat lada neutral atom u gain electron lane u gain electrons u kala negative ion lane kata ko bang khot anion nan ai example hang ne nuksa hang ne do chlorine udon yak atomic number 17 tamod in the first shell urung r haka second shell kan rung 8 electrons r but pra kalong shipho tamod udon so neutral electrons te uneu chlorine it will gain lane un yo way electron but ukala Cl minus lane la tho minus 1 te ni hane ba chlorine it gains electron lane u yo ek electron banlong negative ion yo ne negative ion ni khot anion so it's simple lada neutral atom ngasem example ngasem nuksa ne do sodium atomic number 11 first shell 2 second shell 8 last shell 1 electron tibune u sodium long stable u habdu ye iway electron khna bangin yo ya kane ka electronic configuration lada la thob yang ne 2 8 and 8 kane ka de ka bangi hot ka noble gas electronic and short form electronic configuration ti kini ki noble gases kumbangan sahi kai phi hapo ka periodic table kide ki bolong stable elements ti khnang baki we ru kin yakot shakata ka electronic configuration jong ki to ki noble gases kila bandu yak electron lose electron to form cations tamot positive charge ions lane kila ban gain lane kila ban yo nong lane ban yo yaki electrons ban form negative ions ngan chupan kan ma hone ngan tho ame positive ion but kini kide ki negative ion ki khot ki anion positive ion ki khot ki cation nagis kham phila so thu egato but soba ban like ban subscribe ya kato ya kane ka video hang to po channel jo po youtube ka ba ai ka teng shai phnai khublish